Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Kynhun grow together ha ka sautari unopra arjar pesau kaladap shisnam ha ka bede ba ka yo ya dia thiet ka ba ki jupun long man kapor ha ka ni ka kenti ka benta kala penlong sa shisi ne ka winter wonder seal kum shibenta ka jingdap shisnam ka ni ka yo ya dia thiet ka ban sedang menta ka sngi bat kan kut ha ka handu tarik ka bala penlong ha all saint hall shilong ha ka ni ka sngi play ka ni ka yo winter wonder seals uba adan ula long kum ukong san bat ula play sendon ya ka ni ka yo uba adan ula ai ka jingaro bat ai khuble ya kan ka Kynhun bakila pli ya kum kan ka yo ban ya kiulang para nong di ban kentiu ka Jaidbynriew bat ka jela bat kum juru ya ki bawan ban penyeso hakan ka yo shu ula ong bangi ki batrei kampat ba ngidang mut batang bangi ki ba Pyrkhat ya ka Jaidbynriew Hynrei dang don kum kan ka Kynhun ka ba ai men siam yangi bat dang don ru ki badan kum kata ka men siam ban ya kiulang kum ka dak bala pli ya kan ka yo ya dia thiep ngan khap yu ribbon ba ringkat ka jingkit bok ba kan long ka yo ka ba yaj bat ka ban long ka jingkit bu ka jingkit shani hi we ni Kebalong ke yo ya dia thiet nadu u benai September hajar apply kapas dang ni don sangwat hakani ka Kynhun manga I ba John Kennedy lingdo nong lan I kong Susandra nong kendri bat I ba kraw kharpuri bat Hynrei hakini ki khendiat benai ki bladap I ba kraw na ki daw jong ki kam ki bubun ki jong I im shimla shu banya don ringkat lang bangi banya snokti hakani kakam Hynrei nakapor siya kapor I judon ringkat bangi pat hakanu kapor ka bangi don kam I lan ngi pan ki jingerap ni I judon ringkat I ju yarap yangi ju aimen sim lang yangi kan ti kuble shibun ba kraw ba phi judon ringkat bangi ro kani kapor ka bamenta ti hakani ka yo ya dia thiet ngi don bun ki nong ishim bantaru ki bawan na keleng sodong kan ka jela ka jungi di bat hangi ki la bani ki yolat bani bu ki kini ki tiar ki jongki kumi ki tiar shed ki kumi ki tiar pen internet ha ki yeng ki jongki bat kumjuru ya kapam ka kadi ka ba na keleng sodong di ngakit bok ket riang ki collaborators baro bakinang yo ya kamet ka ba koit bakya ba bakinang ye roi kam ka jam ka jongki bat kinang ye kio ya ka yo ka kot ti kuble shibon pi baro ke program tang shio Sngew ka kerteng ngala Sngew show I lupa nomor ba ka ka ta ka bangi ngi trang mo ka men sim ban pen kiu lang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ki babon Hynrei lada ka kerteng galong da kumwe nga try ngandang laban ker te ka kerteng ga pila jiet nga Sngew ka pada Sngew show it adu kata-kata ka pada Sngew pen kemen yingi ka aimen sim ba ka don ga kum kata ka Kynhun namar hateng mangi mo ki bai tray gini ki kampat ba ki bai tray nam ta ka Jaidbynriew Sngew bai ladi stang mangi mat ki ba Pyrkhat nam ta ka Jaidbynriew tre bangi Sngew padang don ki wi ki Kynhun ka ba kumapi ka aimen sim show ini ban tip pleng baro ya don lang ka bakum kata kamen sim bangini kiu lang te kabaning kong aso bane banai khoble phi kum kita ki nong sandur ya kani ka Kynhun ka papla ai kateng the grow together mo ka Kynhun grow together ka bamot bangini kiu lang ini san lang ha ka yo ka kot ka kamai ka kaji
kaba mangiru ngi don kum kata hi ke jing Pyrkhat ban kentiu ya ki khon ki kti ke jing ban kentiu ya ke Jaidbynriew ban kentiu ya ke ni ke jela ke jing hi baro koi ba nim kwa bangin i bakan don kata ke jing no shileng mo haka yo ke kot haka kamai ke kaji nganget ba kata ke jing Pyrkhat ke jung phi ba ke jing Pyrkhat ke jing kaya sno ba ke de teng ai khublei kerpang ya phi namar kata ki balong kita ki nong sandur hoj kum juru ya kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki bla ya kershan ya jinga lenti ki jung phi kadadu ba phindala ban poi ka ni ka sngi ba phindala ban kinjo ya jinga lenti ki jung phi shisnem lenti ha ka jinga lenti bat lese ka jinga lenti ki jung phi kala na ai men sim shu phi ba phinang la ban ya shafrang bat ban ya shakhmat te nagaliang ka junga ba nagaliang ka jungi hi kum ka Kynhun ngi kwa ban ai khublei kitbok ba phinang ya kiu shafrang ha ka jingya ke jung phi ba phinang la ban organize ke bakum kini mo kani ke de kata ka ba phil ai kerteng kata ka program ka yedi yathet ha kani ka sngi ke ba manta ba phinang la ban penlong gi bakum kini ki program namar ka yarap shibun ba phin promote ye ki item gi jung phi nang ta ka yarap shibun ban pen pau perthei ke sap ka ba phi phidon lese kan I men sim ru ye kiwei pakini snok tilang bat phi ye ki por ki banwan tengi slow tho agi ba don kum kini ki cap ngi don kam bakin wan ki briu mo bakin wan ban jingo ndei tam bakin wan ban jingo bakin yo ki la ru ban thiet te kum ba ka jinga lenti ha ga jala ka jingi mental se ngi don hapreng ka ta ka jinga lenti ka ba ka ba khim ha bangi slow tho ba ka jala ka jing ka hiar arsut ha ga yo ka kon te ngi don ka jing trang kum kita ki ba don banta ban ya khun ban ya rap ya ke Jaidbynriew ban pen klan ya ke jela ke jing kadon ke jing angnut na kaliang ke jing ban penlong ya ki nong song snong ki ba klan ha ka ta ka bor ke ki ba ken la ban thiet mo ya ki jing don kam lani ban pen klan ya ka ta ka purchasing power namar la ki nong song snong ha ke jela ki tlot ha ka yo ka kot kim don ya ka purchasing power ke jong ki le se ki jing prashang mo ki jong ki samla jing ki nong le nei ten re lingba ke jing tre stom ke jong phi ni kimi linti ba ki por ki sngi ki banwan ngila shisha ban ken tiu ya ka yo ka kot namar ka ta ka de ka thong ka bangi ngi kwa kum ka Kynhun ha bangia ban pentikna ba ki briu ki don ya ta ka por ka ba ki la ban thiet la ngi wan hang ni la ngim don pisang itnat ken mo ki khmat ki ke itnat ni kwa ban thiet ya ka to ni kwa ban thiet ya ni hre la ka ta ka purchasing power ka jing kam don la se ka shukut no tang ha ka ta ka jing Pyrkhat tika don ka jing hiar arsut ha ka yo ka kot la ngi phai se ki data la ngi phai se ki statistics ngi so tho ka jala jingi menta ka hiar arsut tenrei la da kalong kumta ma kana ru nga kwa banong ye phi wanum du men sim namar blei kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ko jinga ba mapi phinla banya shafrang namar la da phila jit ban shen hauble mo la da ngi la nang ban jit ban shen hauble ka jinga lenti ka jingi kanum don kunu ko palaban khangla mo ublei bangi ngi shakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba mo ki ba ong yengi ha ka jinga lenti Ardent na bangi pet ya ka jinglong ka jela kamtam ki briu ki batip ha ya ka financial condition jong ka state ya ka jinglong jong ka jela jingi ha ka platengka kyong la ishir khai namar ka ram kala nang kiu bat ka don ka jingma ya ki ban shimti hadin ban sinshar ya ka jela ka jingi namar kinle kumno tenrei kumu banget nga shong ki tangani la do blei la ibit ban bu yangi hakata ka benta bangin sinshar ya ka ri un pliru ya ka lenti ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam te nga ko ban pen scam shisho ya ka ni ka jing ya lenti ka jong pi ya ishane au blei haki por baro prashang kum ki briu ngin haban prashang ngin haban ele le ka jing shane ka ba scam ka jing ai ka nong au blei bangi ngi shakri te daini ki kinten ki bakhindia